Bor Kapatisi TV Kabul ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem kamstet kamklan bat baduna bam umpnia Hello, good morning. Yeah, we are coming here for inspection. Okay, come. What's your name? My name? Jeff. Jeff. Okay. Are you the proprietor? No. You're not. Who's the proprietor here? They're in hospital right now. Okay. Show me the food license. FSSAI license. Okay. It's a fast food. Fast food, I understand this one, but what about these items? These are wholesale. Huh? Wholesaler. Yeah, but where is the license for this? I need a license for this one. Jingbam buan ra rambari kum na Myanmar ba na China class dang ban sapriang hakiyo ki hat ba ki dukan ba pher hakishnong ki thao but kini Jingbam kidi bam don yakashap jong Food Safety and Standard Authority of India niki FSSAI kum dahadi melayo jingtip yakani katnat ko pet yakajing shngan jong ka bam kadi hakari ka jella ka Food Safety klati benya banlap na elapin sapriang yakini Jingbam shiki dukan ba pher Ka Deputy Commissioner Enforcement Jongkatnat Food Safety kong DBS Mukim kaya tho bahadi melawat benyat alap maka jaka bami kini Jingbam gede in Madanrting. Kumtah ka step jong gasni balang ka santri unai wing arajar apusan. Katnat Food Safety haringkat ka jinan lang ki pulet baki borshnong kilalit ban kendra Madanrting bat kilalap ki lightly ki dukan ki behe ki penlang kini Jingbam lukum ka yo delang. Katnat Food Safety kala Kurup yakini ki mar baro bat kliyo jingtip bagi dan shu ki dukan he ki penlang yakum gini ki jatmar haga jing tokit lalap ba kini ki mar ki wan Myanmar lingba ki Mizoram bagi de ki mar bam ki babu jing mar ki koi kakya ki pat ba namun kim de ki badan license de ki mar be an Who keep long time that's why we. Biko, this has to be taken out. You please put your down shutter. Put your shutter down. Okay. My officer is coming. Where is? जान करेगा ना ऐसा ऐसा होने से I'm not allowing you to return. तो क्या करेगा फिर? मैं ऐसा मत करो हम लोग भी छोटा छोटा नहीं कैसे करना है वो बताओ. हाँ बताना चाहिए कैसा करना है हम लोग भी Ari, madam, do you think we can reach to everyone and tell? We have been telling everyone. We've been shouting all the time. FSSAI license, not listening. And then when we come, everything started. Don't tell us that we will come to you every shop. Hey, aisa nahi karna, wo karna hai, nahi karna hai. Please, you should come by yourself to the office. In fact, you should come by yourself and ask us. Dekho, I'm selling these kind of products, and then what shall I do? What are the steps? You should have asked that, no? Tell your counterparts in Mizoram. What are they doing? Why are they selling? So it's your duty. You have all the reports. Okay, you have all the reports out there, and you can reach out with them. But we will not allow as of now to return all these products. Okay? Madam, can you please provide the report to us? Because I am only person who can because we have some
big cases, all are dealing with this. I understand. I think it's because no problem. They can speak Gujarati. Yes, yes, ma'am. But you have to be here with my office. I already talked with him. Yeah. So you can coordinate both of you, and another officer is coming. More staff are coming. Okay. You be here with him, and then you can do whatever. So you are doing all this Caesar now? We are doing it. Caesar. Yeah. And this will be shut down. My concern only is if you are taking samples or you are doing Caesar. Teacher, we will also do. Or We taking will samples. take the Okay, samples okay. also. Okay. So, but you have to be with him. Yes, I am here. Yes. You sign the documents and everything. That's all we need. And we will share everything. Yes, yes. Okay. बच्चा लोग के लिए यार क्या क्या बेच रहे हैं I don't know. I've never seen all this stuff. सीरियस हेल्थ रिस्क आंतरिक नाइफ ऑप्शन Kami nan Tylli Paul ne princess These are the madam tire pumps. You have stock of this? Oh. Here. yeah only that Only this one? yeah And any stock of this? hello ये तो टोबैको है ना टोबैको प्रोडक्ट है ये And the police. Yeah, it's a routine check. It's a routine checking. Okay. It's all right. The last time it's all right. We want the now. No, don't explain. Do not explain to me that you have paid the tax or everything, because we are not here to know that. I am here to check all these items, and I would request you to give me the phone number of the supplier, and that's all. तो तुमको करेगा Okay, the person who supplies you the food items. Okay? नहीं होगा Yeah. तो जाके हम आके Just that. या तुम देख के रखो तब तक हाँ तुम वो देख के रखो फाइनल Yeah. So then you send me all the details. Send me all the details, like your contact, your everything. Who are that person who's there in Mizoram that you're handling your business with? Then I need to have those contact numbers as well. Okay? Yeah. You can WhatsApp your son, because I think the network here is not really right. So you can WhatsApp Francis the details of everything. Okay? Yeah. Tabre bakne jingwan jaka food safety ha is yo jing tip mane phone madam mukim madam stam nang bain wan ban surprise checking chini ti long ba nakaleng kasnong bandar nang te hadin mane posting na kan dui tingi lawan ban checking nam ta kini Jingbam kumba pilai ma ti Jingbam ki ba poi na Myanmar na Korean na China na ki border area bro ki ba ki ong bakane Madanrting ka supply sha ki we ki social te kum ta lemba ka jing yo jing tip jingi to ringkat bi madam tingi lawan ban kra pat pilai mana ngi lalap gon ba ki ba madam exercise menta ma tingi lai kan bat madam nomor hadu menta ngim tip ma karung gumno kami gumno nomor ngi rashwan tma tingi lang madam ban instruction ngi nang bangi kum kasnong in khang kini jamba mi num sha shu ni snong ban de na po India ba ki balayo ya ka kanika FSSAI na yu na po commissioner ka yam na ni shkwan hadin bangi layo ka instruction ni madam kemudian ni shkwan minum sha shu hi ban de kum kini jamba ni kusnong dai tang ni dai wat haki dukan snong barit bariaro ngin khang na ka inum ai la shu O banta kasi yang ning iwan ban check ya kini ki Jingbam ki bawan ra na bar jongka jelaj ndai tang naga jelaj ngi ndai na bar jongka ri India hi kini ki Jingbam ki bawan na po Myanmar bat ni ki ki banta tinang ta kini ngi consider ye ki ba kilong illegal namar ba kimde ki Jingbam ki bala import nang na katukari banwan ra sari India
teki la shuya lengba jongki lesi ke yo bahat ke baklem ni kalong ke baklem la ban regulate ke bangim ngimtip kila shuan ra kum tu te ke ba ngi na ta kadaw ngin na ban bat no ikini ki jingbam ya menta bat nang ta pade ngin ra iki samples ro man phat te se po laboratory ya kata ngin salaban tip tat hadu anda bangi layo e report kadai na kata kadawi ru bangin salif ikini ki samples ngin si ki stock but ngin sa sample nang tu ngin pha ikas laboratory but abdien bangi layo ya ka report ngin sapai ya ka quality nrei ha ka bedei but but kani ka labeling kamut kani ka product kala feel lupa kala long misbranding kat kum ka jing yo I ke jongi mentan nga yo I ba kini ki brio kam shai tipi karukom ka transaction jo ki kim mdon manu bala man pen I ngai ka cash memo at least ka cash memo ka long ka pedon kam ten rim don bala man pen I ngai kata ka ba baro ka ki pen I ya kata ka dealings jong ki ka belong be tanglang ba ka WhatsApp te ki ya si ki ya tada lang ba ka GPA bat kum ta ter ki wanra ki don ki ba kini ki dukan ki ba ong ba lawanra ai kini ki food items yani don da ki brio kamut haba ki da ki brio to kamut ki wanra lang ba ka kali ti ki don pade ki ba ki shu pha ben ki shu ya phone tenang ta ki pha ben na ki ong na Mizoram mungkin pha be ya ki tu ki mar shani pade ki salishim kini ki brio pade na kali te kani ga de ko I ka ba long ngen ha ban pen tik na mo kini ki ke pro ka tikat kani ka long kat kum ka statement jong kini ki try ki badi ya kini ki jingbam ki bangi yo I ha kani ka ha kini ki dukan ki bangi la check men ta kasi kini ki dukan lai li ki long pe he ki bangi la wan ban check ban ngi la ngin ha ban si slut kini ki stock tat hadu ba ngin da la yo e report ngin sapet te ka eka action ka ban sabut ka tangin sa dupla ban batai pada dia te vi kan kini ki jingbam ki larung lut habaro ki shnong ki thau ki dukan thau ki yo ki hat but nilale ya ka survey ha ka bede bat kan ni te ka eka jing tip ka bangi yo ka long bet barbor kat haba philet ki point bet ba ka yakini ki mar em ni yo na Madanrting tina kata daw ka target jongi ka long bet ba ngin wan shwa Madanrting ngala ale ya kan jo menchwaru haki snam ki bala kham menchwa ngala wan chini ngila si ni stock ki lele ngila ai ki ngila batai ki ngila panchai ki tika hnre ngila byang ki ka jo ka bakile te kani ka long ka ba bu ya ka ya ka health and safety jongi nong bam jongi kata ka de ka concern jongi tenang ta pade ka ba ka ega instructions ka long ba kiwe long kin haban ya le ya ka business hakaru kom ka bede ngim persha aba pinya di thiet tang ba haba pia de ya thiet ha ka bede ka mar ba mar di na mar ka ta ya ka met jungi de ngi ko ni kya ngi pang ni shitom la ni he ngi san ka de ka ba tena ka daw don kam ru ban le hakaru kom ka bede ke to kum benta kini ki wholesalers ki ba de kini ki mar ba mdon wat we ru ubadon ya ka license ka ba biang ka FSSAI license kimdon license te kani ka long ka jing he ke kita hi ki points ki ba kham don kam ki ba ki pai ba ju ken haban husia pat berbor ni kwa ya ka jing trelang na baro kiliang ladang ngi la wan ban check makanaru lada ki pai ba pade ki ya dia sop ki thiet sop te kataru kan wan rai ka ju ka jing he tingi ker pa di ki pai ki nong di dukan jungi ru kin sku ba ken banda pikir ya kata but banum penslur ya kini ki brio ki bawan ra kum ya kini ki mar pade ban dia ban sapriang keleng saudong kenjong kani ka state ke jong kata ka di ka jingkar pan kini ki dukan ki ba kham he ki bangalap men ta kasni te kim dei na ka state Meghalaya ki dei na po Mizoram te nrei pade haba ki la don ki brio ki ba supply kumtu te kamut ya alad village ya usahat village ki dukan snong ki dukan snong jungi ki de lut ki khasi ki bo pon ki local jungi ki pe de ba keleng saw ki de lut ini ki jengba pen shai ka we hang ni ka long ka badon kam kumangala ong sakmat ba nakaliang jongi na ka food safety la ni ka FSSAI ngim bersya bapin ya dia ya kamar ba mati la ni ya kanu kamar tika ka badon kampat ba haswa bapin sedang ban treat bapin ya le ya ka business halor jong ka bede ba kamar bam kham tam he kidi banda
wad benia shwa ki ki kendon ki ba phi haban le ki ba long ki ba ya habat ka an ken na ka benta ka kot ka khya jong ki nong bam nong di kumenta ki ni ki bangi ngila ngala shem ni shem menta ka siti ki long baro ki ba long ki jingbam ki ba shwan ra illegally kimde ki jingbam ki bala import na kari India jong Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba phinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru tegi kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tanga is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India